Kat kum ke kanatang ukasi u Ramhah hadin belau bitar bat ki jingdom na ka jingsya penbam da unar ha ka yeng khawai ula kerdam ya ka Kmie hadu bagan dayap bat kani ki Kmie jeng u ka don hamadan lengki nong lo mlai lengkot kini ki kanatang ki don ki dak kisin hadu menta handai ha kani ki jeka nama bumdon ba pen khoi om yo i bhai ka duro jeng ka Kmie u Ramhah handai la shu yo i malu mala ya ka benta ka met jongka ka Kmie jong Ramhah kadon hajan ka srok na lai lengkot bami sya kerdem kla bat la banyo ibha na srok ro la dai ba pan khoi ya ki Sanium ka Kmie Ramhah kat kum ki thu khana handai ki ong ba ka yap hakane ke jaka kat ba Ramhah pat yap sate sya than khat asnong bat kalok ur kadon hatai ka than maura rang tama kat ba ka kho bat ubret sate sya than sora ka ki khot da kho Ramhah nei menta phi ik ni na ka jing stop ki nyut ki klau om yo i bhai ka ni ka met jo ka ni ka Kmie Ramhah ka bla long du mau ba hang ni nei ni ka daw ki don ki ni ki don wa jing pen khoi de phim la ba yo i bha ka ni ka jaka ka don hang ni de hang ni ha sinong lai lengkot hak leng ti ban nei nang te na lai lengkot sya ka dam kla te te mi chat dai semoi jurong Sanium plat bat midon jaka ban ya ngi ngim da not ba ban lech te cloud ting suring ne na jan si da dai baki pen khoi ba phi yo i bhai ki jing he ya ka dur ka da jong ka ni ka Kmie Ramhah kat kum ka pulis kham ndai